Kumshi benta ban rakhi ya ka North East Festival but ya ka Amrit Mahotsav celebration ka District Administration jong ka West Garo Hills harangkat ka Jingatrelang but ka Meghalaya State Rural Livelihood Society ka Tikrikilla C&RD block but ka SBI ka Pynlong ya ka self-help group Mela but financial literacy camp ha ka Madan School jong ka Bollonggitok ka bahap hapo Tikrikilla C&RD block. Hakani ka Mela lawan banishimenta da baro kilong kami but ki kantay ka National Rural Livelihood Mission na ki self-help group but na ki benta baper jong ka block. Labu ru iki stalls ha ka bala ay jing penshay halor ki babon ki jing don kam kum ka adhar but ki scheme na bank. Ye kini ki stall la penyat di kitanat tre kam baper jong ka jela ki bakentup ika kenhon na katanat ka kot ka khia ka veterinary MHIS ICDS but kiwe